Kane ka deka takasnong Tianshui ka badan hapo ka teka jala Gansu province ka bahapa po northwest China laong ba kaneka snong ka pau nam de hadin ba ka danyu ne wei u lum la ne uma u bahe ba u bala asrang de ki breu chakari China na du ki pormen handai thai laong ba kertang chu ne mau de u ne u magician Gratos bat u bala penwandor la ne asrang de ki breu chakari China na du ki pormen handai thai balai thu ba kaneka jaka ha ka pormen shwa kampau nam tadadu baki Chinese explorer ki bana po ketika nong ba Beijing kilawan ketika jaka baki study lane explore bahai ketika jaka balaong bahadin kini ki Chinese explorer kila lab bakane ka jaka ketika ba best pa kunta kila penwandor susu ya kane ka jaka kabakar tang ka magician Gratos balaong bakane ka jaka menta daki paulak ngut ki Torres na kelang saudang jaka perthai menta ki wan balum lane wan chuka ka ya kane ka jaka ka ba itnat kabaladan hapo ketika senang Tianshui bali thuru baune u magician Gratos udannya ketika krem ka bahadu kumbasis pa khandai pesau teli bali thuru baki jingsna ki balasna hakador jang u Buddhism lane ki jingsna ki balasna hakador jang tau belai Buddhist kidan hadu kumba nyau hajar ars pa tam bat ki jingdro ketika magician Gratos pat lalaban lap hadu kumba si hajar teli